Ki khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongshong dukan ha Ïewduh ki la mih da ki spah ngut ban leit ai tika kaba la long mynta ka sngi ka 16 tarik Jylliew ha thanat ki pulit u Syiem Mylliem kaba don ha Khlieh Ïewduh. Kane ka jingmih ki nongshong dukan ban ai tika ka dei hadien ba la bthah da ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills ryngkat ka jingtreilang u Acting Syiem ka Hima Mylliem hashwa ban plie ïa ki dukan hadien shi bnai shiteng ba la khang namar ka jingpynbna ka sorkar ïa ka jingkhang dam namar ka jingpur biang u jingpang coronavirus. Phi sngew kumno la dep inject, phi sngew kmen ne phi? Te la dep inject te long la kham bit kham biang hi, na daw lei ki long la ïa ban ïada ki la jong, la jong. Te baroh shi katta phi inject balei? Em, long ba i eng te long ta i inject te ba long ka don tu ka biang pli kham ïa ni. La tip ba wan ai no, wan ai no ta ken. Phi shong dukan hei ïa? Phi shong sha te shi ko Jujur. Dukan ïa? Jujur. Jujur. Te phi lano phi sdang shong dukan hadien ba la dep inject? Katno ba ong ne ka ïa ken ni ko ïa. Kat da ong ki lano ni shong Jujur te ni la shong. Te kaei ka khubor ïa kitu kiba tieng ba inject? Kaei ka khubor phi namar phi la dep inject? Ym dei ban tieng na ka daw balei ba ïada ïa la jong, ïa la jong. Na ka daw ïa la jong phi ïoh jingïada. Te kiwei ruh phi ïoh ban ïada kan. Te tang kane nga ai message ïa ki sngewbha dei ban ai ka inject. Ka daw ban dei ka long ban ïada ïa la jong. Kumta ngi nang jingpang kan. Te ka mut long ba phi la dep inject ne phi la shah shong dukan? Oh, ki ong te ki ong kumta ne. Te baroh shi katta balei phim inject? Ha? Balei phim inject baroh shi katta? Bym pat mon. Bym pat mon, mynta te la mon. Mynta la mon. Ba thngan da mo hap bylla, ba bin hap bylla, da bylla, da ai, da shah bylla, da bam da ai kin mo. Te phi don jingkyrmen da dep inject kan bha noh ne ka? Te lano phin shong dukan? Inject mynta? Ah, la dep. Pang ne em? Em, pang. Shong dukan hai? Dukan tu na ïa. Dukan ïa? Juti. Dukan juti. Te mynshuwa balei phi khlem inject? Mynshuwa? Nga la leit di. Leit. Nga la leit di, inject em dang shuwa. Oh, shuwa. Tang step nga la i, na nangne Mylliem office. Tawan. La ïoh, la biang. Kumba long mynta te ngi don ka jingklas la da ki Khasi, ki Khasi. Kumba long mynta ki jingpynbeit, la request ïa baroh ki nongshong ïew. Ïa u duh ba kin ai ïa ka vaccine. Te kumba long mynta ka dei ka first day, ngi ba ka respond kaba itynnad. Kiba bun na ki nongshong ïew kiba la ïa wan, kiba shong ha jan jan ke. Ba jan jan jong ka Ïewduh ki la ïa wan. Skhem ba ki sngi ki bun, ki sa nang bun hi kiba ai. Katno ngut shi sngi haba inject ne? Kumba long mynta te ngim pat ïoh confirm katno ka available jong kane ka vaccine. Te ngin sa peit ka jingdon. Te nga i ba kane ka rai ngi ba ngi la rai mynne ka vaccine. Te nga u long ba jop ba kumba long hi ngi nongshong ïew ngi respond ha. Te ngi kwah hi ba ki Ïewduh ba baroh ki nongshong ïew hi. Te kan plie beit la 18 tarik. Te ha ka jingplie jong ka ïew ka long 18 tarik, katkum ki kot even number ba la batai. Ka process jong kane ka jingai injection ka dang ïaid. Tang ngi te ngi request beit ïa ki briew. Kumba long mynta ki nongïew ki burom bha ïa ka jingpynïaid jong u Syiem ka dorbar. Te nga sngew kin respect ïa ka jing request ka jong ngi. Ba baroh ki nongïew kin wan ban ai injection. Namar ba mynta ki ïa tieng ki ong ba lockdown shi lockdown. Ngi peit ka football mynne napoh Hungary. Ka ri kaba la dep inject lut, la dep shah full mo. Hato phi don jingkyrmen ba lyngba kane ka inject, ka long ka ri jong ngi ruh kan? Ngi don jingkyrmen ka shai ba ka sorkar hi ka pyrkhat ïa ka bha tam. Ban ai kane injection ngi ruh ngi don kyrmen. Ba lada ki paidbah nongshong ïew ki bun hajar ki nongïoh injection, ka trai ngin sa long ka lad jingïada. Na ka liang jong nga, Myntri ba dei in charge ba peit ïa ka ïew ki hat. Te ngi na ka hima hi ïa mynta hi ngi shu kyrpad ba kin bud ïa ka protocol kaba la pynmih da ka sorkar. Ka long ka mask lane, ki sanitizer lane, social distance. Ngi burom ïa kaei kaba ka sorkar ka bthah, ngi ruh ngi kyrpad ki paidbah ba kin burom ïa ka sorkar. Hadien ba la plie ïa ka ïew, khnang ba ka ïew shym la plie kan ym khang shuh. Lada kim burom ïa ka protocol, lada ka khang ka ïew, ka jingïaphan ka dei ïa ki nongshong ïew, lane kiba shong ha dukan, lane kiba shong ha madan. Te ka ban ktah ïa ki. Te la ka liang jong ngi ki hima, hadien ba la plie ka ïew, kin burom ïa ka protocol kaba la pynbeit da ka sorkar. Khnang ba ka ïew jong ngi kan plie beit ba kin ïa im jia hi, dei ma ki hi kiban im jia na kane ka ïew jong ngi. Te lada kim nang ban burom, ka long ba ki buh jingïaid ïalade, ki buh jingshitom ïalade, ka ïa bam kane. Te nga kyrpad ba ngeit ngi kin ïa pdiang ïa kane, khnang ba ka ïew jong ngi kan ym khang. Nga ngeit skhem ba ki nongshong ïew bad ki nongwan ïew jong ngi kin burom ïa kane, khnang ba kan ïaid step by step ka poi sha thong.